shijur ki nong shong ka thane Maharashtra kila Shah Lute kamaka shilak Tyngka hawei ubriu ubalakular yaki ban penman arsha yakane kapisa da kabale Byrtong ong ki khubor pulet kini ki shijur ki dei ki badang shong thaj shen nakakam hapo katanat liangsun ne ubriu ubala Shah keno don kti udai ubala tip kerteng kum upangkaj power ubala khot ya utei ubriu kamju ya kekurim jong u Shah kawai kejaka kebakenja haki benta jong kebalkum ha kekhatwei terik menta ubenai na kebenta ban le ya kate kekam Byrtong ban penkha arsha ya kepisa kebaki ai Haduh ong uhe pulit ke kapur bawadi police station upawar ula ong ba ula phak keren Byrtong shi benta jong kene kejingle niam haswa ba unjar ngai no haringkat kepala pisa kebashilak Tyngka kejing thwet ya une ubriu kadang ya shakmat ong shushu uhe pulit